dak ka mensim ke basniau kia ha ka ju ka por ka mensim dak ka jing snau rem ba kopno ki trai muluk ni sya pan thumbor halaga jong kari la long kom ba urlong sisa kata ka kentin ka ba melung susu tham Ukraine ba ngin long sisa tang kita ki nong tong bat ki nong thoding jong no ro jong no hang ne po ka bri bat hang ne po kari khasi hato phim snau rem hato phim snau diau hato phim pangnut hato phim bitar haba phi yo i ba udukot jong kari bekejat kan riu uparado uparasnam ujong a ujong phi henman upara ujong a jong phi hang ne po ka bri nyau trap usyak thumbor haka tersim jong ki mender sisi manga mapi kita ki trai muluk hang ne po kari khasi be je ke jongi hanrei komno nila ban sak thumbor haki nong wei sisi pat ngiyo i nakapor syakapor ki khot jong kari bekejat ben riu ke jongi ngilong tang kita ki langkenya ba ki mender ki yok ban kenya namanta jonga bat jong phi le se hak wei ka sngi namar bangi yu i tang hagi ni ki sngi ngi yu i ba wei nei dikhot jong kari bekejat ben riu udang syak tenra da ka wat na syadam udang syak dung da ka wat hagi tei ki khar motor ki khar pancap kane ka penlong ngi pengin snau mong hadu kata-kata pat ngi snau rem hadu kata-kata bat ngai kentu hang ni ya ka bor beripet ki bor jong ka an pakim dei ban aili ya kum kini ki riu thang snam ki ruboman pakim dei ban ailat pan kharoi ya kum kini hapok ke imlang kesalang kim dai ban ailat ba kum kini kinlong kita ki nong bam krun ya kari bekejat benriu hang ne pok kari kesi ke beje ke jongi ki dai tak ki nong wei sisngi ki bawan pan syong ban sa hang ne pok kari ke beje ke jongi ki wan ban imja hang ne pok kari ke beje ke jongi ban ki wan ban lek khla ban ya ki trai muluk ngakan mau mensiam tayau don wei khana samla bawan ni kenduk yang uang 4 PS ngin lek kumno kat bangi yat lenti nang tei nepot tham yau mulong ngi husyak berngam lenter ngi husyak penma lenter hana pemesiam yang dei khasi wat ju yat lenti nang ni parka jingkeli ke pengakwa ban buang ni kalong ba kitu ki CRP kitu ki polis CRP ki baka sorkar jela kabu ban aijing da namta kiti khar motor hatu ki aijing da ba kiti khar motor kinlong penban kadau mau jentut ya ke imlang ka salang ga jongi kinlong penban kita kinong thumbor ya ka hok long briu man briu hang ne pok ka bri nyau trap ke jongi pat kita nut ruban thumbor ya ki prado ki prasnam ki jongi te manu bom slomong ya ba ye dei bet kane bat manu bom sau kta ba ye dei bet kane namar kata ngi kwa ban penken mau sa sisin hang ne ya ka sorkar jela lengba home minister upapet ya kata ka police department hang ne pok ke jela ka jongi pas ngau bha ban sim ya ka lingkor bat le da ka pateng haswa baki kun samla ki kun dap senrang jong ka bri nyau trap kin sim da ka no karai lane kin sim da ka weipat kalat kelenti ba ki hap ban lej wat hi ya kita ki nong themu penyap briu ya kita ki nong pen mensau hang ne pe melang salang hanrei ngidang ailat ya ka bor jong ka an lengba jong piu home minister hanrei la phimle ya ka badon kam ngim ban se ngiru ngim dei ki khaput ngidon ki kun dap senrang hang ne po ka bri nyau trap ban la da phim sim ban phimle ya ka ai ka badai ban le ngim ban se ngi hap ban sim dala ke jong karai ban ngi hap ban le ya ka ai ka badon kam ban yada nam ta ki paradok ki prasnam ban yada nam ta ka syongsuk syongsengan ban yada nam ta ka jingsengan ka yat ka yeng jong ki paradok ki prasnam hang ne po kari bekejat ben riu te leng pa ka ni ka video nga kentu hang ne ya ki paradok ki prasnam ka por ka dawa ngi hap ban yale ban yada na ka banta kata ka hok long trai mantrai namta kata ban penek ban pen scam ya kata ka jinglong trai muluk hang ne pok kari khasi lata hang ne pok kari khasi ke beje ke jonga ke jong phi ni syak thumbor ki nong wei sisngi kat no tam syaki wei pat ki jela hang ne pok kari te leng ba ka ni ka video kentu ye phi ba spread ya ka ni ka khubor bat long kita ki samla ki ba pet ngor bat long ru ki samla ki bla pen khrek na banta ke jingele la ka long hakanu kanu kom la ka dei hakabor jabing la ka dei hakabor penia tengku da ka met la dei hakabor ke jingel tengku hakaba hakanu kanu kom ru ni hak ban long ki bla pen khrek namar ba ka ni ka dei ka ri ka jonga ba ke jong phi ngi nam ailat ban sensyar